Khublei paralok ïa phi sa shisien mo. Te kane ka video te nga shna ïa kane ka video em. Te long ba nga ba mynnin shi sngi mo. Te ngi ïa dang shongkai sha dukan. Te ngi shongkai ngi kren kai mo bad ki paralok. Don bad kynthei ruh kajuh, don shynrang ruh kajuh mo, paralok kynthei shynrang. Te ngi kren kein shaphang don ta uwei u shynrang mo. Te u wan kein, da wan wan thied jingthied hangta. Te ngi kren kai kein mo. Te dei nangta la shongshit mo, la shongshit kiad kumto. Te para shynrang ruh ki ïaleh ki kren kai mo. Te dei nangta te nga ruh da nga ïohsngew ba kren kai te long nga ruh nga biah lang te. Te ym dei tang nga ba biah lang, ki don ar ngut lai ngut ki kynthei mo. Nangta shynrang ruh ar ngut lai ngut hi ki don ha dukan. Te da kren ki ïarkhie te ngi ïa biah lang kein. Te ki ong kumne kein, ki ong mynne ka sngi te bym don kamai mo, bym don kamai. Da la jynjar, da hap shu dih sngi mo, hap shu dih sngi. Te nga ong te lada ym don kamai te shu dih sngi noh kein mo. Te long shaei mo. Ki ong leh aïu pat ata mo. Te nga ong kam dom re ka kmie khun jong phi, i lok jong phi mo. Kim ïa dom ïa at mo ba phi dih sngi kumne, mynsngi ruh phi dih, mynmiet ruh phi dih te mo. Te ka ong la dom te dom kein mo. Te kumta kein. Te hangne pat nga pynshai ïa kata mo. Nga ïathuh ïa phi ïa kata ba ki bun bha ba nga i hapoh social media mo mynta shaphang kane ka ai jait kpa, ai jait kpa mo. Ai jait kmie ki ïa kren mo ïa kata, don ba kwah ban ai jait kpa ruh. Te ngan ïathuh ïa phi paralok. Te ha kane nga i sha news tang kita beit ïa. Tang kita beit ïa. Te bun ba ong ba shah teh mraw shynrang. Hapoh, long hapoh social media kein. Ba ïoh i. Bun ba ong ba shah teh mraw shynrang. Te sa jot ka ïing ka sem kumno kumta, nga ong kumno kumta mo shynrang shah teh mraw. Nga ta ka jingïohi jong nga bad ka jingïohsngew jong nga ba u shynrang Khasi jong ngi hi. Te u dei u shynrang ba don bok shisha. Shynrang ba don bok shisha. Shynrang 12 bor jong ngi mo Khasi, te dei ba don bok shisha. Balei nga ong ba u don bok? U dei u khraw shynrang shisha mo, dei u. Te balei nga ong u don bok? Te nga ïohi da u dih u bam kano kano ruh. Hynrei da la poi shynkur ruh u long hi uta u khlieh ka ïing. U mama u long uta u khlieh ka ïing ka kur. U long mama ha ïing kur. Te da la leit sha ïing ka lok ruh u long hi uta u khlieh ka lok, khlieh ki khun. Bun hi ngi ki briew, ngi kheiñ ba u shynrang dei u khlieh ka ïing. Nga bun hi ki briew khamtam ngi. Te ngi ki jait Khasi mo, ngan ïathuh ïa phi. Te u shynrang ha ïing kur ruh u don hi kata ka power ban long kñi. Bad ngi ruh ngi ai ïa u. Ngi ai ka power, ka full power ba un long kñi ha ïing, khnang ba un peit ïa ka ïing ka sem, khnang ba kan lait ka ïing ka sem jong ngi kan lyngkar. Kan lyngkar kan jot da. Lada skhem u mama, lada don u rangbah ha ïing shynrang u mama, ka mut u nongwei da wan ha ïing ha sem ruh. Mut lada u ïohi ba kita ki mama jong kita ki kur u don kata ka jinglong kaba bha, u don kata ka akor ba bha, u nongwei um nym nud ban tuklar lano lano ruh. Dei. Te kumta kan. Te wat uta u mama ruh, ynda la leit ha ïing kata ka, ynda la leit sha kata ka ïing ka kynthei ka, ynda la leit ïing briew ruh, kumjuh hi kumta. Un peit ba, oh, une u mama kine ki khun ki kti jong u ruh long briew ba best, ba biang, ba peit ïa ka ïing ka sem, ka mut la ryngkat lang em. Te la ryngkat lang. Te la ryngkat lang kata ka jinglong, kata ka jingman, kata ka akor ka burom em ngi la ïoh ha ka ïing. Te dei namar kata nga ong ki shynrang hi, nga ong ki briew, ki shynrang hi dei kiba don bok shisha. Ngan ïathuh ïa phi. Balei nga ong ki don bok, namar ki don ïing, ki don khlieh ar tylli. Khlieh ka ïing ki don ar tylli ki shynrang. Ha ïing kur ruh ki long u khlieh ka ïing, u long mama. Long khlieh ka ïing, ha ïing kur ruh long khlieh ka ïing, te ha ïing ki khun ki lok ruh long khlieh ha ki khun ki lok. Kumta, te dei namar kata nga ong ki shynrang Khasi jong ngi dei kiba don bok shisha haduh katta katta ba ki ïoh ban synshar ar liang te, ha ïing kmie ruh kajuh, ha ïing khun ruh kajuh. Ki ïoh ban synshar. Mo, te dei namar kata long nga ïaroh kein mo ïa kane ka jait Khasi jong ngi mo, ïa ki jait kmie kein. Khamtam ïa ngi ki jait mo, jait Khasi. Nga ïaroh bha mo ïa kata ba nga i da long u shynrang kumno kumno ruh em. U shynrang la don, lada u buaid katno katno ruh em, da la poi ha ïing ka kmie, u long hi uta u khla wait mo. Lada u buaid katno katno ruh, u long hi uta u khla wait, u long hi uta u khlieh ka ïing. Ka sem jong nga te, jong ngi mo, jong nga khamtam jong nga lei nga ruh don hi. Don u para jong nga, ta dei uba ar mo. Um pat don lok don khun ra. Ym tip ban batai mo. Namar ba um pat don lok don khun para ba ar jong nga. Te ngan ïathuh ïa phi mo. Te dei ba dih bha. Dei ba dih bha. Te hooid u leit bylla, u leit bylla, u leit trei, leit na leh la nong sha dong hi. Te i mei ruh i ïeit bha ïa u. Lada u dih katno katno ruh, i mei i ïeit bha ïa u. Ngi ruh, haba ngi ïohi ba i mei i theh mynsiem palat ïa u, lada u buaid ruh. Te ngi ruh ngi burom bha ïa u. Nga dei para jong nga, nga dei ka hynmen em, hynrei nga dang tieng ïa u. Nga tieng bha ïa u. Ynda la buaid lei lei kumto em. U khor te. Ynda la buaid u, haba u kren, u nang bha, u nang bha ban kren. Te nga lada u kren ïa kaei kaei ka kam ha ïing ha sem nga ngam ju ai, ngam ju sait lah ïa u. Wat lada dei u para jong nga ruh, ngam ju sait lah, nga ïaishah beit. Nga sngap beit. Te nga ïa ki khun ruh nga ong beit, sngap beit mo. Haba kren i mama kaba bha, te dei phi dei ban sngap beit. Lada phi i u mama um ju sneng um ju kraw te hooid. Dei phi dang ïoh u mama uba dang sneng ïa phi. Te dei ba u ïeit em, dei ba u burom em ïa ka ïing ka sem. Nga shait ong ïa ki khun kumta mo, shait sneng. Te tang ba ngan ïathuh ïa phi, lada u kum ïa kajia bad ki briew em, Um pat ju ïa khajiar bad ki briew, u bha palat uta u para jong nga. Um pat ju ïa khajiar bad ki briew. Hynrei long haba u ñiah kali te ynda la buaid shatu te ngi tieng em, ngi ki men jong u, ki para jong u, ngi tieng em ïa u pyn accident kumne kumtai. Te ngi leit wad kein ïa u. Ngi leit wad. Te ynda la leit wad kumto u la thuh khajiar ïa nga. Khamtam ïa nga lei lei em ba nga leh ïa kane YouTube, u thuh khajiar ha. U ong ïa nga kumno, ring video, ring video, pynmih, pynmih video, u ong ïa nga kumta. U ong ïa nga kumta, ring video, pynmih YouTube noh, u ong. Te nga leh kumno, te lada u shong ha kali ruh um ai lad re ba ñiah to uwei u para te, ta kali. Te u kren heh bha, u kren kop bha. Tang ba ngi ngin leh kumno. Hata jia ba kan jia long ïa ki briew, ïoh kum ïuh ïa ki briew, ïoh kum ñiah, ïoh kum accident kumto te long nga shait ai hi shi thap ar thap mo ïa u. Te wat kata ruh ynda la nga ai shi thap ar thap kumto, lada u tam sneng ïa kata kein khnang ban lait na ki briew mo. Te ynda la wir kata ka kiad em, ynda la jah ta ka jingbuaid jong u, um ju ong re, um ju ong ei ei re, balei thei phi thap ïa nga, balei thei phi shoh ïa nga mo. U para jong u ruh u la shoh hi, u la thap shi thap mo. Tang haba u por ba u dih mo kumto ba u. Te dei namar kata nga ong ïa phi, uta u para barit pat jong nga te u la don lok don khun. Te u sha ïing ki lok ki khun jong u ruh u long u syiem, u long u blei, u long u syiem, u long u khlieh ka ïing mo, sha ïing ka lok ka khun jong u ruh. Te ynda u wan sha ïing ngi ki, sha ïing ngi ki hynmen para jong u, kmie jong u ruh, ngi burom, ngi kheiñ ïa u, u long u khlieh hi ka ïing. Khamtam lei lei ïa ki pyrsa mo. Te tang kumta hi paralok, te lada phim sngew ïahap mo ba kane ka jingkren jong nga, te wat nym ïa dait, wat nym ïa thew re mo. Te lada phim sngew ïahap ruh sa comment, lada phi sa ong kein mo ïa nga, lada phim comment te kumno ngan tip nga kren kaba sniew ne kaba bakla mo, mo paralok. Te khublei ïa phi paralok mo.